Kai kita ke jingle torti jongka. Lada ka de ka sarkar hisha kamle kumne. Andrai kayo sngau ya ke jingut ke jingyam jong upai ba. Ngapet ya gitu ki MLA jong i baro arngut i daka boburam ye phi i ba karben selam bat i kong senta meri selang. Dan ka ka daw pitim ngai snai ki tesngam ngani thu i phi. Pedang sombhai phi ki pai ba ki pekerjaan dengan kapor sakapor ki bapet bat ngap ya ki video ke jong man lagi por. Te nganget phi don ha kamet ka bakot ka bakia te kumju ka kamai ka kaji ka jong phirung nget ba ka biang te hagani video ngawan ra ip ya ka phang ba ti kamat hi ka long ba chapang tu ba marsal mau tu ba sha thangan na ka bantau doyong te kata hi ka bangakwa ban kren namar nga yo i ba ka sarkar kam khensu yu tangkum ubru hendrai ka khenyu tangkum umra te kata hi nga kwa ban kren ha ka ni ka bantang te tongin ngap chwa ya ka ni video nang tang ni poi pat chakapang Yaka administration is Jangkis district but yaka DMHO yaka jingle totoi jongki bala RC kilapha da ki doctor veterinary ban check up your president jongi kane ga jingle toti jongki ka clear shy batila kwa ban penyap your president jongi menhanin ka ni kharwei darek na rib aja badre kilapha da doctor in charge ka saipung doctor sutong but menni ka singkhat a tarik dan reu aja thondri kilapha da doctor in charge Karembai Dr. Langsang Donbok ba bat ki member jongi ladak administration kamla ban pha da ki Dr. Briu ki badai sisa ki Dr. nikum ka assistant ni ngeusi bat ngi penrem jor ya kan ka jingle jongki kat bau presiden udang sya thangan nak benta ka jaj Briu jongi tim khensu ya hukum Briu Henry ki khen ya hukum umra yili usnyau ya ka tu jingkran jong turang ba ya ka jing bensai jong turang ba ya ka jingle torti jong ka sarkar NPP ma ya ka jingle torti ka jong ka hajaka bakan khen ya u kumo briu endre ka khen ya u kumo brat ka bakan pha da ki doktor bawan check up ya tu ba marshal bi amma ya ka tu ka jing chat ngan ka jong u hajaka ban check ya ka BP hajaka ban check ya ka met ka phat ka jong u endre ka sarkar ka pha da u doktor marat doktor uba de doktor merat ban pej ya ka koj ka kia jong gimrat mo te chisen berkhat snyau phusam khiru donhi snyau bitaru donhi namar bale nga ong phi ka jing phusam khiru ka don ka jing snyau bitaru ka don ka jing snyau phusam khi ya kita ki jingle thamula jong ka sarkar mo ya kita ki jingle thamula jong sarkar kapen bitar ya lau pajba kapen bitar ya kajat benriu khasi ke jongi kata ka de ka kumba ki ong the power of NPP ma kata ka de ka bor jong ka NPP hang ne hi pensiau thu ya ka jingle jong ka sarkar MD ladapi shai to pin shai no mantai ka jingle ka jong ka hajing shisha ngihap ban sngau thu bha ngihap ban da prakhat bha kajing bitar hi galong ba kajing le torti jong ka sarkar MDA kai kita kajing le torti jong ka yangi upai ba andrai wan ya ubriu bal sha thangan hadu khat lai khat sausni andrai kam khain snap chu yu hajaka bagan khain yu kumu briu andrai ka penlong yu kumom rat kai kita kajing mut ka jong ka hajaka bagan pha da u doktor briu ban le check up ban check iya ka bor met ka bor telot ka jong u ndrei ka pha ban na doktor marat atu kam kan ni ka sarkar MD kam de ka sarkar kai lada ka de ka sarkar hisha kam le kumne ndrei ka yo sngau ya ka jing ut ka jing yam jong upai ba ya ka jing pat jong upai ba ndrei ka hap ban sim khia bhai ka ni ndrei lada bi sngau thu no man tai penihar Shukino ya kitugi high level penihar Shukino ya kitugi minister ke badon ha kan MDA namar kim long ki baler te kata hinga ong epi ai thu epi ya ki jing shisha ma ngapet ya kitugi MLA jongi baro arngut i daka boburam ye phi i ba karmen selam bat i kong senta meri selang daka boburam ye phi te ngapet ye ki baro arngut i let pej ya utu bal sha thangan nrenga isin bahai ki baro arngut ki MLA jongi
Nrai nak ke dau pitim ngai snai ki tesngam ngani thu ipi namar ki long ki briu ki bajamnot baro arngot ki long ki briu ki balui kim don ka tin ka thleng nak kata dau ngai snai bhai ki baro arngot tesngap saprang ngani thu ipi hachwa bangin thabut henrai ngilakwa alpa ba u MLA u bangi ngijit leni ka MLA ka bangi ngijit henrai ngikwa ka long ka bapro ka jabing ka bapro ka jingmut ka jing berkat ban kren ya kimat ki jura jong ka jingdon kam jong upai ba te ondala dei ka jing thap wot ko jongi henrai ngila jit ya uba karmen sela bad ikong santa mary henrai ngila jit ya ki long ki nong yalam ki bashisha ban penyaj bha ya ka imlang ka salang ban penyaj ya ka jai benriu ko jongi hapo ka isan tia hi barok away habangi ngila jit ya ki ban long ki nong yalam ki bashisha ki bala ban penyaj ya ka isan tia hi barok away te kumno pan kidang ki bahe halor jongki kidang la ban nyopo yaki katai phi ka long ka bae ki don la ka bor MLA ka jongki kila don hakti jongki ya ka sarkar ndrai ka sarkar kam sngap yagi te pidang kwa mo kum gini ki MLA ki ban boy sa assembly ki bom don ka tin ka thlej ban keren ban yatai ya ki mat mo pidang kwa kum gini ndrai hakapor bangi haswa bangin thabut ndrai ngila trang lepa ban yok ki nong yelam ki bapro kata ka jingmut ka jing berkhan ban ya keren ban yatai ya ki mat ki jura Henry ki nong yelam ki jongi Henry kim don kata ka jabing ka ba kraw ka jingmut ka jing berkat balik nga onge pi kim don namar ka sarkar ki don hakakti jongki ya ka sarkar ndrai ka sarkar kam sngam iki omdei ka ba kim don ka tin ka thleng te sabishari ma phi ngangale de perkhat ya kata nganut ban keren ya phi te ngam kwa ban panchai sibun ndrai tangkat tu hinga kwa ban panchai phi ndrai tu snya thu ya kini ki jung machai junga ma te haswa ba mi thabut ya ka MP election siting samoy ndrai tu perkhat swa ba aswa ban pin thap ndrai tu de jit bha ya ubriu bapro kata ka jingmut ka jimberkhan bapro kata ka jabing ban ya keren ban ya tai ya kimat ki jura jong ka bri u hanyo trap baro hi kawai mo te tang kita ngan pengkut sundan ya kam ni video teng ini sempat hakawai pat ke video mo